Trubor nakaslem jong Nongkhaïi Hima. Ki Pulit ka anti-narcotics task force ka East Giant Hills. Kila yok ban kem no ya Ngut ki suba Nongkhaïi Drok ki budan kti ki kam Khaïi Drok hagaling ki jila nakathan lum shnong East Giant Hills district. Kajing yok kem ki ki Ngut kalwan long hadien baka ANTF kala penlong ki jing khandra kamiat jong khat saw tarik risau hadien ki jing yok jing tep ka batikna halor ki jing don jong ki brio ki bawan nakakali na Silchar Assam haringkat udrong. Hadien bala shim khyai ka jing yok khubor ka kinhun ki Pulit na umkyang kalau pendong kejing pen abshrip batalasi hak ba kila yok ban kamno ya Ngut ki brio ki bala tip kerteng kumu Abdul Rob Laskar baju khatsin umuna arpu arsnem ubade na Kabuganj Silchar Assam. Hadian na kejing arab ka ANTF Meghalaya kila yok ban kam sa uwei pat Nongkhaïi Drok bala syakam la bun sien ya ubala tip kerteng kumu Asif walang ubade na Hari Sabha Laban Shillong. Nakini ki Ngut ki Pulit kila yok ban Kurup santani ki senduk sabon bala thap ye udrok ubadan jingkya kumba handru program nalor ka we ka kali Hyundai venue kabadan yu number AS not iwe EJ prakhandai nyo ki Pulit kila register case persya ikini ki Ngut hapo thana lumshnong hapo ka kindan NDPS act bat ka jingtoket kadang ya shakmat ban lap shu ye ki brio ki badan kti nakliang superintendent of police ka East Giant Hills Vikash Kumar ulekin tu kino ki badan jingtep halor ki kam Khaïi Drok bakinwan shakmat ban ajing tep shaki Pulit hakba anburi ino iki keteng jongki bat an ai khusnam ru yaki.